Батюшкин Hadin bemikir report napoka sarkar cakari Ukraine hakabaydai bet kayi mane Orthodox Church. Ka sarkar Ukraine mentau Presiden Zelensky ula order kinsan-kinsan yik sipai Jong-u bagi deben khang mardorna yaki ying mane Orthodox Church. Ka jing pak hang kerdep mardor jo Presiden Zelensky yaki ying mane Orthodox kawan hadin baka ri Ukraine kala ang baka jing dan cakata kayi mane Orthodox kadai ka jing ma yakari Ukraine. Na baka ne ka ying mane Orthodox Church kam dai ki mane ka bala seng ne ka bami na pokari Ukraine hendai ka dai ka ying mane ka bala penmi bat ka bala seng hapo kari Russia kum tanda kalian cok sarkar cokari Ukraine kala ang baka ri Russia tang nang baka jing dan jing ki ying mane Orthodox hapo kari Ukraine kari Russia kali yo ban spy lene kala yo ban peto yaki jing lang jing man hapo kari Ukraine. Ki video ki ba itrem ha ka ba ki sipai ki let donbor ki nong penyaji mane ki la pen klumar ki la pen klem ki la beno ki nong wan jeseng hapo ka mane Orthodox hakkeleng cukari Ukraine ki la sap yang viral ha ki social media pat ya kita video klemla lane klemlang ban bu hang ne ha ka video namar ki kendon YouTube bat ki video ki lang ki ba share kai ha ka ba ki sipai ki la kerdam ki la pen pralut ya ki jakasyong ki suki terter ki badan hapo kita ki ying mane kum ta halor kene ke jingjia ka bala jia pokari Ukraine menta ki Kirstan hakkeleng setelak cakap pertai kila ang bau Zelensky ude usoitan bat kumno unut ban le tek kumno unut ban le jubor ki ying mane kentang jo ublei bau klem map baru phang jubor ya ki ying mane nakalia jopi ki pai ba ayu pidan men ang halor kene ka jingjia hato kene ka jingle ju Presiden Zelensky kalang ka biang ne ka balai saya komen ma ki pai ba hapo achang kene ka video